Ngan penyarap lem ya Deputy Chief Minister ada umpat Sngewthuh. Ko kiwe ki parti phikno ya ka NPP phil themau ro ya ka NPP philom de gnong de jai penreu philom de gnong to ngaku alban kali khantam ya ka to ka parti ni bethlai peni yang hanok ton katno iksi plasna frok peni hame hanok ton katno teli ke yang baduk plai peni hame hanok ton mana basna yang kedudukan kata ka bangakwak panpo jingkli ya kita kibaom ka ijan Long ka pasung pala sibune abang yo Sngewthuh tu jingkren jong Deputy Chief Minister jong ka Meghalaya. Ngadap da jing lingok kraw bagi I ba Deputy Chief Minister ukli ya ki emali jong ka VPP philasna kan utli ki surok kan kilometer ki surok kan utli ki hospital ni late kani ke jingkli kapan pau ya kata ka bor perkhat jong Deputy Chief Minister ka ba penishai ba umpat Sngewthuh ya ka Rukom Synshar ka khara manu badi penshna surok hatu de ki emale hatu de ki liang persya ngan penyarap lem ya Deputy Chief Minister ada umpat Sngewthuh minister ubadai pet ubahapan pentikana bangi kubkinong sungsunong bateng thup lang yang ki leader jong ka BPP bateng thup lang ya UMLA ki MLA jong ka BPP ni don ka hok manyo ya surok na phi ubadai ubadi minister phi kadai ka kamram ko jong phi banchna ya ki surok ki babha badai da ka daw jong ka jing tolot ka jong phi ba phimla banchna ek surok ni hab ban imat ya ki surok ki ba khoro ki ba khoram ki ba penjat ki kali gi jongi ki pai ba ki mat ya ka jing tinja ya kerpat ya phi kumu Deputy Chief Minister banom keren ya kini ki kentin syaki media banom pulut bor ya ki pai ba ban sngap ya ki kentin ki ba betador di jongpi khele tresitom kum PWD Minister lada PA ya ke jai penriu lada PA ya ke Jylla lada PA ya ki pai ba ke shong do office bet bagi surok bakin long ki babha bagi pai ba kin yo ya ki surok ki babiang hele prepare ki surok ki bajot ki basni ka pla ka long ba bakim don shu ka jing le rai bagi pai ba ki ha ban le saka yeng ka sheri na ka benta ka jing sni jong surok namala dat ho chi shakiri mat like ud inam shakiri mat kamdon show kata kicing sumsen nei pai ba hakini ki snem nagaru hills na chante hills ki brave ki happen let file daga public interest litigation sha ka Meghalaya High Court na ka benta ki surok